Hi paralok. Khublei paralok ïa phi sa shisien mo. Te mynne ka sngi nga khlem ïoh ban upload video mo. Nga khlem ïoh ban leh reels te. Nga shu hooid nga pyllait reel hi. Tang ba dei ki reel kiba la don suda hapoh ka gallery de. Ki reel kiba la don lypa suda hapoh gallery. Te nga upload, nga ïaleh mo ban upload pynlut ïa ki namar ba ka dap ka gallery em long sah ham sa ka mobile jong nga te. Te dei namar kata ba nga hap upload pynlut mo ïa kita. Te pat don hi mo ba peit ïa kane ka live video jong nga. Ngam tip na kaei ka daw mo. Ani isih bha de dai do tu. Nai ai. Ai tur isih bha. Tip ne u long kumno. Ani. Ani nga la i kat u Modi hi mo. Khublei paralok ïa phi mo, sa shisien mynne nga ai, nga ong ban ai filter dei ba kham ba briew khyndiat. Namar ba da ai filter te long kham itynnad em. Kham itynnad ki dur em da la ai filter, da ta lipstick ruh, ta lipstick. Nga la ta wut wut te ban ïoh ban leh live namar ba nga mut ban sum te. Ngam pat dep sum ra, nga mut ban sum noh shibit hi. Da dep leh live video. Te mynne ka sngi te nga khlem ïoh ban leh exercise namar ba bun kam mo. Te ngan sa leh hi lashai. Ngan pynlut shuwa tu video ba don ha gallery mo. Kane dei ka jingtrei jong nga te. Na kata ka daw nga hap trei shitom beit mo ban ïoh bainong na kane ka YouTube. Ne phi ong kumno te phi ruh kito kiba kwah ban bylla ha kane ka YouTube te sngewbha, sngewbha shna account noh mo. Leh professional noh ka account jong phi, setting bha, leh bha. Te phi ruh phin sa ïoh kamai lang mo na kane ka Facebook. Nga ruh nga kwah bha ba phi ruh phin kamai lang mo kumba kamai ma nga na kane ka YouTube, na kane ka Facebook mo. Nga kwah bha ba phin kamai lang kumba kamai ma nga. Te ngin ïa kamai lang, ngin ïa kyntiew lang para ma ngi mo, para Khasi. Phi i em ki dkhar kumno ki ïa ïeit para ma ki mo, ki ïa kyntiew para ma ki, kumno phi i em ki dkhar, ki ïoh ban thied jaka, ban thied ïing thied sem, ki ïoh ban shna ïing shna sem tang na ki pisa YouTube suda hi. Ïoh mo. Te dei namar kata long ngi ruh para Khasi mo, dei ban ïa buh nud. Ym dei ban ïa buh nud, ban ïa buh shun te para ma ngi. Te ngi dei ban ïa sngewthuh jingmut mo, ban ïa kyntiew iwei ïa iwei te. Hooid phi ong ba phim nang ban leh YouTube, ban ak YouTube. Baroh hi ngi ngim nang re, phi tip. Baroh hi ngi ngim nang re. Hynrei por bym pat leh ngi ong ba ngim pat nang, hynrei ynda la leh, ynda la on, em, ngan ïathuh ïa phi, nga ruh mynshuwa ka dei kaba bieit duh tam. Ngam nang ban leh ei ei. Kane shaphang kane ka YouTube. Hadien hadien nga sa peit kein mo. Sa peit, sa peit ka nang ïaid ki por ki sngi nga upload nga leh kane katai nga. Do you have Snapchat? Swear yes or no? Snapchat? No, Snapchat. Te Te hadien nangta pat te ka nang ïaid ki por ki sngi long nga sngewthuh nang sngewthuh te long nga nang tip nang tip te shaphang kane YouTube te lada phi ong ban hikai ruh ngan hikai lem mo ïa phi kumno ban shna account, kumno ban shna account, kumno ban setting mo ïa ki kyrteng jong phi shuwa phin setting. Kumno phin monetization bad katno watch time mo phin ïoh ban apply monetization. Te lada phi peit phin sa tip hi. Phin sa tip. Nga ruh mynshuwa ngam nang da. Te hynrei mynta pat te kaei kaba ngam nang. Nga la nang lut mynta. Nga apply monetization ruh em, nga apply hi ma nga hi. Apply hi ma nga. Te utu ba ki ong Google AdSense, AdSense Google utu ruh nga apply hi ma nga hi, nga thep hi ma nga hi. Tang ka style mynshuwa te u poi u pin ha post office em. Hynrei nga nga leh ngam leh shuh utu ka style mynshuwa. Ka style mynhyndai nga leh ka style mynta ba nga leh da kane ka face jong nga. Da kane ka face jong nga. Kumtu, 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 kumtu nga pyni te. Ka la bad nga ai pat bad ka PAN card. Tang kata hi nga ai. Te ka la okay. Mo, te phi ruh hi nga kwah mo ba phin kamai lang na kane ka YouTube. Te sngewbha ïa shna noh mo. Phi ong kein ba phim nang hynrei kane ka YouTube kam kwah da ka copyright. Phin leh da kaba copy em kam kwah kam shah re. Lada phim nang bha ban edit phin shu copy ym long re. Te ka bha ba leh original. Ka original ruh phim nang em ban leh hynrei nga mynshuwa ka original ruh ngam nang ban leh hynrei mynta pat nga la nang. Mynta nga dih sha ruh nga upload, nga shong ruh nga upload. Lada teng teng nga exercise ruh nga upload. Te nga ïaid sharum shaneng ruh nga upload. Katu kein dei ka original mo. Da sait tiar ruh upload, da sait jaiñ ruh upload beit, da kat kaba phi leh kein. Shet ja ruh upload, shet jhur ruh upload, bam soh ruh upload. Kat kaba phi leh ka long lut te. Ka pdiang lut. Tang ba phin leh pat da ka jong kiwei em, phin upload ha na ka account jong phi da ka jong kiwei kata kim shah ra. Kam shah kan mih, kan phin shah suspend. Te hynrei da ka jong hi jong phi pat, kaba phi upload hi ha kamera la jong, da ka dur jong phi, da ka face jong phi, te long ka ïarap bha te ïa phi. Te phin upload tang jong khyllung ruh ym long re. Mo, tang jong khyllung ruh ym long re. Phin hap mih lang bad phi ki trai account mo, kiba rangbah. Te bad ki khyllung shu buh da phi upload video ïa ki khun jong phi em ba dang 1 snem, 2 snem, 3 snem. Te dei ban mih lang ryngkat bad phi mo. Ym dei ban ong ban upload tang ma ki. Mo, dei kumta kein. Te hynrei ki bun hi ki Khasi jong ngi kiba dang bieit mo, kim bym pat tip re ïa kata. Te long ki kren beiñ mo ïa ngi, ïa nga kaba leh YouTube ki kren beiñ ïa nga. Ki kren beiñ te ki dang bun bha hi ki Khasi kiba dang beiñ mo. Te hynrei to ym lei lei ïa kata ka jingbeiñ jong phi mo, namar ba ka pyrthei ka la shai mynta. Te nga ruh lada nga bieit ruh hynrei nga la shai mynta. Paralok, nga la shai, la shai, long la sngewthuh te kumno ban kamai na ka YouTube, kumno ban kamai na ka Facebook, nga la tip lut. Te tang kumta hi paralok, Te ngan pynkut noh ïa kane ka video mo. Te ngin sa kynduh pat ha kawei ka video. Te lada phi donkam shisha ïa kata ka jingïarap na nga ba phin shna ïa kata ka account, phin add ïa kata ka account, te sa comment hangne. Khnang ba ngan shna video ïa phi mo. Phin leh kumno, phin kamai kumno mo ïa kata. Te tang kumta hi, te khublei ïa phi shibun ki paralok jong nga mo. Te nga mynta trai nga kren ne rip ha u saw jong nga namar ba ngam pat don mic. Hynrei nga la order i lok ïa u mic mo. La dep order lut i lok ta u mic ruh. Trai la shai la shisngi nga la ïoh mic hi mo. Te tang kumta te khublei shibun ïa phi paralok.